Khublei ïa i Mei Actor ha kane ka kñi ba i dei i nongpynïaid ïa kane ka program ka jong ngi mynta. Ki kyrpang ïa i chief guest jong ngi, i Sir H M Shangpliang, ba phi la pynlait ïa ka por, ka long kaba biang por bha. Ngi ong ïa ki artist jong ngi, ngi ong 1 baje. Te ngi ong ïa ki 2 baje namar phi biang por. Te da ap film phi te das bha sa. Biang por bha. Ïa ki artist jong ngi 1 baje ki wan 1 baje shiteng. Nga kyrpad para bor nga ong ba ka por ka dei burom bha. Nga kynmaw ba uwei u Malay u ong ba lada phim burom ka por, ka por kan sa tuh kylla ïa phi. Ha jaka phi kamai 100 klur shi snem, phi kamai 1 klur. Namar balei? Phim burom ka por. Te kane ka dei ka jinghikai ïa phi ki samla mo, sa ri long biang por bha. 2 baje ka dei ka nuksa ïa ngi baroh. Te kyrpad eh ïa i Baduh Mai Kynum Lukan Singh, ba dei i kynum jong nga, te ïa don lang ne, ïa wan lang ne jingkren shibit, i guest of honor, Bah Jeffrey, wan lang Bah Sar. Te i Bah Commander Shangpliang, ong mynne u ba ha kane ka sngi ki don arngut ki Shangpliang. Te ki don arngut ki Shangpliang, hynrei ngin sa ïohi pat ha jaka phra mo, ïa ka lawei jong phi, ba ka jaitbynriew ngi donkam ïa phi baroh ngut. Te Bah Commander Shangpliang ruh kum u president jong ki nongshong film, na ka liang Film Naga Association. Te kitbok ïa phi ruh na ka liang jong ngi ka film kñi. Ha kane ka por ruh ba phi la pynkhreh. Te kumjuh ruh i Sir H M Shangpliang ruh, te kitbok lang ba kumba phi kyrshan ïa ngi, ngi skhem ba ka jaitbynriew ruh donkam ïa phi. Te Bah Aloysius ruh ba dei i chairman jong nga, te don ryngkat bad nga i dei president jong ka Nongthymmai. Mynta i don lang i Shirley kum i special guest, ba dei i actress iba la shu ïoh award ha kine ki sngi. Best actress kaba ïeit bha. Te paidbah mynta ki ïohi phi hangne, i sir ki ïohi lang ba kumno phin kren mo hangne. Te ngi don lang ruh hangne ki guest, ki artist, kyrpang eh ki artist, ki main artist, ki jong ki guest, ki nong art jong ngi. Kane ka poster ngi la buh namar ba ïa ka flex ngi la ïarap ïa Sir H M Shangpliang, ngi la pah print ha kine ki sngi, ngi la kyrkieh, ngi la ïoh print ïa kane. Hynrei ïa ki frame pat ngin sa ai ban ai sngewbha shibit ïa kine ki artist baroh ba kin buh nam ha ïing ïa kiba ngin la buh baroh ki artist. Te ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba na jngai, kiba na jan, ki artist jong ngi baroh, kiba ap tang khyndiat ne, kiba bun ne, ki nongrwai, ki don ruh ki nongrwai, arngut ki nongrwai. Te ki don ruh kiba ngi khot sngewbha, kiba ym dei nangne na ka production jong ngi, hynrei ki la wan ha kane ka por. Te ngi sngewkmen eh ha kane ka por ba ngi don lang baroh. Te ki don ki artist kiba ym lait, ki don ki artist kiba lait, kata ka long kaba ha jingim jong ngi ki briew. Te i director jong ngi, i Ki Garot, i donkam ba ngin pyni ka film jong i Bursing ha Bijou. Te ym lah ban don hangne, ngi kitbok ba ka film jong i ruh kan ïaid bha. Te ha kane ka por nga pyntip ïa phi ba kane ka program ka dei kaba sa khyndiat ruh ba ngin pdiang sngewbha ruh na ka Hello Meghalaya, la phone mynta ki sa wan. Te nga tip ka dang ïaid program, ngi dang ïaid beit, te kin wan ki hadien. Namar ba kane ka film jong ngi ka dei ba la sponsor da ka sorkar Meghalaya. Te ngi sngewtynnat ba ngi khot ïa i Sir H M Shangpliang namar i dei ba ha kti kjat bad i Sir Conrad. Ngim lah ban khot ïa i Sir Conrad namar ka kyrdan jong i ngim lah. Te hynrei ngi khot lyngba i Sir H M Shangpliang ba ïathuh lem ïa i ba kane ka film ba ngi pynlait mynta ka trailer ka dei ba la ai lyngba ka kti jong i Sir Conrad Sangma, ba phi ruh phin sa ïathuh lem ba ïa kane ka program trailer la pynlait da i Sir H M Shangpliang, ba lyngba ka kti jong i Sir Conrad Sangma ba nga lah ban plie kane ka lad ka Hello Meghalaya. Lada ngim lah ban plie kane ka lad Hello Meghalaya, ngin ym plie kane ka film kñi. Kane ka film kñi ka mih hadien ba ka sorkar ka la ai ïa ngi, ngi hap ha category B. Category B ngi ïoh 25 lak. Te ngi la pynlut bha, ngi la khot ïa mynshuwa, ngi khot ïa film jingim. Te hadien pat saw tylli ki film ngi sangeh noh ba ngim lah ban khot ïa ki namar ka rem palat. Te ngi ong ba ki wat sngewsih ïa ngi paralok kaba ngam lah shuh ban khot ïa phi, ma phi la ka rem ma ka jingshoot ka la eh palat, ka la phiaw bha. Te mynta ma sngewbha ngi ïoh da ka grant, ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban khot biang ki actor actress kiba la kham rem, ngi kham pynlut biang. Te hadien la pynmih ka budget, ngi pynlut beit haduh pynmih ka film, te kane extra mynta ngi pynlut hi ban pyni cinema, project publicity baroh pynlut hi. Te ngi sngewkmen ba ka sorkar ka lad ïa ngi pyni cinema. Te ba ka jingpyni cinema long ba ngi promote ïa ki film jong ngi. Te ha kane ka por nga shu mait phang khyndiat ba kane ka film kñi, khnang ba ki guest jong ngi kin sngewthuh ban kren shibit. Ba kane ka film kñi ka dei baroh kaba kum ka jaitbynriew ngi don la u kñi. Namar baroh ki shynrang jong ka jaitbynriew ki dei lypa u kñi. Tangba u kñi ba kham habor eh u dei u kñi uba nyngkong. Phi don pat phra ngut shipara, ka mut uta u kynmaw nyngkong u lah ban dei u kñi uba lah ban pynïaid. U para hadien, u sa bud hadien, ynda ki la kham tymmen ki noh kata, ki para ki la pynshim hadien. U kñi, ka bor ruh ngi. Ka mut ha kane ka film phi pyni ruh ba ngi ka long ka jingsneng ïa ngi ba u shynrang Khasi u dei ban long uba thaiñ bor. Ngim dei ban long u shynrang Khasi ba tlot. Lada u shynrang Khasi ba thaiñ bor, ka mut u thaiñ bor ha ïing kur. Lada leit phai ha ïing kur ruh, ka mut ki hynmen shuwa, o, la wan noh ma. Ai sha noh, pyn-ai jaka shong, namar u kñi ba thaiñ bor. La wan u kñi ba thaiñ bor, o, la wan, la wan, namar shi bit, sa pan ei ei ei, sa pan ei ei ei. Namar balei u kñi ba thaiñ bor. Te ngi hikai kane ka film ba ynda la wan phai ha ïing lok ruh, ki khun ruh, o, la wan i pa, peit, pynti um noh um sum, na ka ban ong, la wan, i lok la pynbiang. Namar balei u pa ba kit, ba kit, da kane ba kit. Hynrei kane lada u shynrang Khasi ruh ba thaiñ bor, mynta shi nuksa mo, shu bun ka kam kai, ka dih, ka bam, ka leit sham, hoi, lah ban dih, namar long dei ban dih ruh mynta lah mo. Ha jingim briew ngim lah ban khang ïa kata namar ha ka jong ka sngewtynnat te hynrei ba ngi dei ban long u briew ba thaiñ bor. Bad kane ka long kane ka long ba ngi hikai ïa ki shynrang Khasi ba ngi long kiba thaiñ bor. Bad ka long ka jinghikai ka long ba ha pyrthei baroh kawei pat juh tang u shynrang Khasi. Kiwei kynthei u shynrang shu leit lok, ka kynthei leit lok. Phi shah shoh ne phi tang ban katno katno ruh u shynrang la shu pynkylla. Phim tip, phi leh kumno u shynrang ka kynthei kam tip shuh, hynrei ngi shynrang Khasi. Da kynthei shah leit ban lok u shynrang kñi u wan, balei kynum phi leh kumne. Ka kynum ha burom, kumta re. Ka daw sa kynum ruh ki burom lang ka mat liang. Kata ka dei ka jinghikai ka jingmynriew jong ngi bad ka long shisha ka jingmynriew ba kyrpang ha pyrthei baroh kawei. Namar hangne ngi i ba ngi shynrang Khasi ngi mih thylli na ïing. Hynrei ngi trei shitom em, ngi lah ban tei ïa ki ïing, ngi lah ban thied kali ki bun tylli namar ba ngi khlem mih thylli, hynrei ngi trei shitom. Kata ka dei ka jinghikai jong kane ka film ba ngi dei ban long ki briew ba thaiñ bor. Kiwei kiwei ki jaitbynriew, ïa u shynrang la dep ai bynta lypa, la dep dang rit. Te lada hynrei ngi pat de ngi, kata ka dei ka jaitbynriew ba thaiñ bor, ba ngi sdang bad la jong. Te ka long ka jinghikai ruh ïa ki kynthei ruh hangne, ki pyrsa ki dei burom ïa kine, ki kynum, ngi don lang ki kynum, ngi don ki ïaw ki thaw. Te hynrei ngin batai, ngin batai lumsom ïa ka jaitbynriew ta, hynrei ka film kine ka don lang jong ka jinghikai. Khnang ba phin sngewthuh. Te ngi skhem ba ha kane ka mynta ngi lait na ka trailer bad i sar i sa pynra ruh ïa ka music video. Bad ha ka music video em phin sa ïohi ka jingitynnad jong ka jylla jong ngi ha ka music video. Ban rwai kane ka film, ban rwai da i Bah Ram Synshang, bad ban rwai ruh kine ki arngut kynthei, i Biang Lyngdoh, i Langne, bad i Tia Kurbah. Te ïa kane ka jingrwai ngi shoot hapoh Mawphlang bad ha Sohra. Te ynda phi la peit ïa kane ka jingrwai, bad ïa kane ka jingrwai, na ka jingmih jong kane ka jingrwai ngin ai jingïarap ïa kawei ka kali concert hangtei hapoh Tuber bad ïa ki nongshah jaiñ hapoh Mawlai. Kata ka jingmih, namar ba ngi hap ïohsynñiang lang ïa ka jaitbynriew. Sorkar ka ïarap ïa ngi, te ngim ai, ngim don, ngim ïahap hi ruh ban ai ïa ka sorkar ban shim khlan ïa ngi. Hynrei ka kam jong ngi ka long ban ïarap ïa kiwei pat. Te na ka liang jong ngi, baroh i kham tip bha ïa ka jaka ri concert. Te na ka liang jong ngi pat la mih kane ka jingrwai, bad i sar i sa pynbna lang ïa ka jingrwai ha kano ka tarik, bad ynda la mih ka jingrwai ngin sa ai ïa ka jingrwai. Te ngi skhem ba ha kane ka program, shu batai na ka kane. Ïa kiei kiei baroh phin sa ïohi ha ka film ngi la ap mynta ha u September. Ïa ka film kine ngi la ready ban ap ha u September. Te na ka liang jong nga, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ba nang wan. Bad ynda la wai kane ka jingïalam ruh, wat nym ïaleit thylli, nga ong ïa phi mynta ïoh ban ïoh shuh, da ïa bam na ka khlem ka bam ka sha ruh. Kane ka ktien, khublei shibun.